Ngi pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei ki para mynsiem kiba kordor, kiba sngap bad shahshkor ïa kane ka jingsyllok kaba lyngkot lyngba ka Good News Devotional Message jong ka Khasi Jaintia Presbyterian Synod Sepngi. Bad nga ngeit lyngba kane ka jingsyllok kaba lyngkot kan long ka jingkyrkhu na ka bynta jong phi iwei pa iwei kiba sngap bad shahshkor. To ngin ym man thait ban shahshkor ïa ki jingbam kiba kynja mynsiem kum ki khun Khristan, ngi dei ban sngewthuh ïa ka dor jong ka jinglong Khristan. Te ha kane ka por shuwa ba ngin ïa syllok, to ngin leit lang ha ki jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ha kane ka por, ha kane ka khyllipmat, nga wad ïa ka khmat ka jong me ko Pa beit, ba men isynei bad don ryngkat bad kane ka shakri ka jong me, bad nga ngeit ïa ka presence ka jong me ko Pa beit, ba men don ryngkat bad nga, ba kiei kiei ko Pa beit kiba mih na ka shyntur ka jong nga kan long da ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid jong me, kaban ktah iwei pa iwei mynsiem ba kordor, naduh ki kmie ki kpa, ki khun hep barit bad haduh ki khun samla. Trai beit, nga la dep ïa ki bynta kiba shakhmat bad nga ngeit skhem ka long ka jingkyrkhu na ka bynta kiba bun. Bad nga ngeit skhem ko Pa beit, kane ka bynta kaban kren na ka bynta ki khun ko Pa beit, kan long shisha ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Bad Trai beit, to ktah da U Mynsiem Bakhuid jong me ïa kito kiwei kibym ju sngap bad kibym ju shahshkor ko Pa beit, ba men ktah ïa ka dohnud ka jong ki, ba ki lah sha ko Pa beit ban shahshkor ïa kane ka jinghikai lyngba ka devotional message kaba ka Good News ka la ai. Bad nga ngeit skhem kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ko Pa beit na ka bynta kawei pa kawei ka rympei Khristan. Namar ngi don ka bynta kaba khraw kane ka pyrthei ban long ka jingshah bad ka bluh jong ka pyrthei. Namar ha kane ka pyrthei ki dang don shibun bah kibym pat long Khristan ko Pa beit, kibym pat treh ban pdiang ïa me. Ka daw bah ko Pa beit, dei na ka daw jong ngi ba ngi long kita ki Khristan ko Pa beit, kiba sahnarphna ïa me da ki jinglong ki jingim ka jong ngi. Hynrei Trai, lyngba kane ka khubor Trai, kan pynkitbynriew ïa ngi bad kan pynkynmaw ïa ngi ko Pa beit, ba ngi don ka bynta kaba khraw ko Pa beit ban long ka jingshai na ka bynta kita kiwei kibym pat ithuh ïa me. Shimti ko Pa beit kane ka por bad ai ba kane ka khubor kaba ngan kren ko Pa beit kan long shisha ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ngi duwai. Amen. Nga kwah ban pynshong nongrim ha kane ka por ïa kane ka jingkren na ka kitab Ki Salm, ka lynnong kaba 127, ka dkhot kaba 3, kaba ong kumne: Ha khmih ki khun ki long ka jingïoh kynti U Trai, bad u soh jong ka kpoh u long ka bainong. Bad kumjuh ruh na ka shithi ki nong Ephesus, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba nyngkong bad kaba 2: Phi ki khun, to kohnguh ïa la ki kmie ki kpa ha U Trai, namar kane ka long kaba dei keiñ. To burom ïa la u kpa bad ïa la ka kmie, kaba long ka hukum kaba nyngkong ba don jingkular. Hooid, ha kine ki sngi kiba la dep, nga la dep kren shaphang ki san tylli ki K kiba donkam bha ha ki longïing longsem Khristan ki jong ngi. Kaba nyngkong U Khrist, kaba ar ka ktien ka jong U Blei, namar kine ki long kiba donkam bha ha ki ïing ki sem ki jong ngi. Kaba lai u kpa, kaba saw ka kmie, bad kaba khatduh ka dei ki khun. Haba ong ki khun ka kynthup lem naduh ki hep ki barit, ki khynnah, ki samla. Hooid, kum ban shu pynkynmaw, lada ngi peit ïa ka jinglong jingman ha kane ka por kaba mynta, ha kane ka juk kaba mynta, ki ong ba ka la eh bha shisha ban sneng ban kraw ïa ki khynnah, ban mai ruh ym long shuh, ban sympat ruh ym long shuh, la hap ban shu shah beit, ban shu kren da ka ktien kaba jem. Hynrei ka jingshah kam da dei kumta. Namar ka ktien jong U Blei ruh ka ong ba kum ki kmie ki kpa, ka dei ïa phi ba phin pynheh pynsan ïa u khynnah naduh kaba u dang khynnah, khnang ba un ym kynriang da la tymmen. Bad ka ong ruh kumne na ka ktien jong U Blei la dep thoh, ba lada ngi shu ïeh ïa ki khun jong ngi khlem sneng khlem kraw, ka pyni ba ki long kum kitei ki khun pongka. Te ka dei ka kamram ka jong ngi kum ki kmie ki kpa ba ngin ïai sneng ïai kraw ïa ki khun ki jong ngi. Namar U Blei u la pynkup bor ïa ngi ki kmie ban kha ïa ki khun. Bad shisien ba u la pynkup bor ïa ngi ki kmie ban kha ïa ki khun, u pynkup bor ruh kumjuh ïa ngi ba ngin sneng ngin kraw ïa ki khun jong ngi. Bad ka dei ka bynta kaba khraw ïa ka jingim ka jong ki khun ba ngin pynheh pynsan ma ngi ki kmie ki kpa. Te ha kane ka por nga kren kyrpang na ka bynta ki hep ki barit, kumjuh na ka bynta ki khun samla. Ngi im shisha kane ka juk, lada phi peit, ba ym long shuh shisha ban sneng ban kraw ïa ki khun. Namar ki pyni than ïa kata ka jingdukhi ka jong ki. Lada phi kren palat, lada phi sneng palat, kin ong ba dukhi. Kata ka dei ka jingshisha. Ngi im ha kane ka juk kaba eh bha ban sneng ban pynbeit ïa ki khun ki jong ngi. Hynrei to kynmaw phi kum ki khun, ka ktien ka jong U Blei na ka kitab Ki Salm ka lynnong kaba 127, ka dkhot kaba 2 ka ong, ki khun ki long ki nongïoh kynti jong U Trai bad u soh jong ka kpoh long ka bainong. Hooid, ngan shu ong ïa phi kum ki khun mo, kynthei bad shynrang. Phi tip ïa phi la buh hapoh kpoh. Phi la shong hapoh kpoh khyndai bnai. Bad i mei jong phi i la sumar ïa phi hapoh kpoh. Lada i bam ruh i hap ban bam pyrkhat bha kano kaba dei ban bam, khnang ba kan ym ktah ban ym affect ïa phi. Bad naduh ba i pun ïa phi haduh ba in da kha i sumar bha ïa phi. Bad phi la ju tip ne em kum ki khun ba katno ka jingjynjar jong ka kmie ban kha ïa ki khun. Ka mad ïa ka suh ka thar kaba ym lah ban batai, tang ka kmie kaba sngewthuh. Bad nga ngeit skhem phi ki khun, kum ki khun ki hep ki barit, mo ngan shu ai ka nuksa. Lada ka shu ot ka tari ïa phi lane kan thah ding, phi sngew ne em ka jingsat? Ka sat ne em, ka tyrha em? Te kum ki khun samla ruh ngan shu ong ïa phi, lada u samla jong phi u shet lane lada don mano mano ba pynmong ïa phi, ka ktah ne em? Te kajuh kein ki kmie ki kpa, lada ki khun ki sait lah, ki ïaid ki lynti kaba kynriang, kynmaw ki kmie ki kpa ki pait ka dohnud. Te ka dei ka kamram ka jong phi kum ki khun ban burom ïa la ki kmie ki kpa. Hooid, ma nga ruh nga da dei ka khun mynshuwa. Nga la dei ka khun, nga don ki jingsait lah, nga don ki jingtam sdeng. Ym lah biang ïa kata namar ba ngi dei tang ki briew ba kynja doh. Hynrei suki suki namar balei? Ba ngi ïoh ïa ki kmie ki kpa kiba hikai ïa ngi na ka ktien ka jong U Blei. Bad kum ban shu ong ïa phi, nga i mei i pa jong nga ki hikai nga lehse shi pawa, hynrei haba ngi nang hi ban wad da lade ïa U Blei, ngi ïoh ka jingtip kaba kham bun. Bad ngi sngewthuh haba ngi nang ïai wad ïa U Blei, ngi nang ïai shakri ïa U Blei naduh ka jingïaseng khynnah, phin sa sngewthuh ba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei un kren ïa phi, un hikai ïa phi kumno ban burom ïa i mei i pa, kumno ban burom, ym dei tang i mei i pa, ban burom ïa kiba la tymmen, ban burom ïa kiba la halor, ban burom wat ïa ki hynmen ki jong phi. Namar ha kane ka juk kaba mynta, tharai phi sngewthuh ba kum ki khun kiba rit, mo, kum ki khun hep lane ki khun samla, lada i para jong phi, phi phah kam ïa i para jong phi, i sait lah, phi sngew kumno? Phi dukhi ne em, phi bitar ne em? Kajuh kein ki kmie kpa. Teng teng phi ong ïa ki kmie kpa ba phi bun ktien ïa kajuh shi kajuh. Ïit kein ïa lade. Ïit haba phi shong marwei, ïit ong balei mei jong nga i bun ktien ïa kajuh shi kajuh. Ïit kein. Hangto phin sa sngewthuh balei i mei jong phi i hap ban kren ïa kajuh, namar phi leh kumjuh, phi long kumjuh, kam don ka jingkylla. Te ngi dei ban sngewthuh, ki khun shisha haba ngi pyrkhat ki dei ki gift. Ka dei ka blessings kaba U Blei u ai ïa ki kmie ki kpa. Bad ha ka por ba pun i khun dei, katno i kmie i kwah ba in mih pyrthei noh, bad ynda mih pyrthei, ki kmie ki kpa ki dap da ka jingkmen. Wat haba ki dang don hapoh kpoh ki leh kine ki kmie ki kpa kumno ban thied ki jaiñ ki nep ban pynbiang ki ïa i mynta itei khyllung i ban mih pyrthei. Bad katno ki kmen ki kmie ki kpa ynda itei khun i mih pyrthei. Bad ki sneng ki kraw ki leh ban pynbiang bam pynbiang dih naduh ba i la mih pyrthei, haduh ban dap shi snem, haduh ban long khynnah, haduh ban long samla, bad teng teng haduh ba phin ïoh briew ruh. Hynrei kaba sngewsih ka long, don ki khun pat de kiba sait lah bad ki kmie ki kpa ki jong ki. Kum ha kane ka juk kaba mynta mo, ngan shu ai ïa phi ka nuksa, lada ka kmie u kpa ynda kim lah than ïa phi ban pynbiang, phi try ban compare ïa ne, phi pynïanujor ïa lade bad kiwei, phi ong ba kiwei ki ïoh ki sapti babha, kiwei ki phong kumta, kiwei ki leh kumta. Phi la ju pyrkhat ban puson ba i mei i pa jong phi ki trei shitom kumno? Phi la ju ïohi teng teng ba ki jaw ummat? Ym don ba ïohi. Teng teng kum ki khun ngi nang tang ban pan ban dawa. Bad la jia ba ngim ïoh ïa kaei ba ngi kwah, kaei kaba ngi leh, teng teng ngi kren ki ktien kiba khor jong ki kmie ki kpa. Ngi ong haba phim nang ban pynbiang balei phi kha. Ki don ki khun kiba long kumta. Kynmaw ha kane ka juk kaba mynta ki don ki khun kiba long ki khun jynreng, kiba pynjynjar, ba pynkordit shisha ïa ki kmie ki kpa. Kynmaw ko khun samla, ko khun khynnah, ba lada phi pynjynjar ïa ki kmie ki kpa jong phi ha kane ka por, kan sa poi ka por ba phi ruh phin sa mad ïa kajuh kaba phi leh ïa ki kmie ki kpa ka lah ban long double. Te na kata ka daw, phi ki khun, to sngewbha ban burom ïa ki kmie ki kpa. Lehse ki don ki kmie ki kpa mo, kiba ka jingim jong ki kam long kaba beit. Lehse ki don ki kmie ki kpa kim long shisha kiba beit ka jingim ka jong ki. Hynrei ka dei ka bynta kaba khraw ka jong phi kum ki khun ban ong ïa i mei i pa, ban pyni ka lynti kaba dei ïa ki kmie ki kpa, ban duwai na ka bynta jong ki. Lehse phim nud ban kren ïa i mei i pa. Lehse phim nud ban ong ïa i mei i pa, mei, kane kaba bakla. Kane kaba phim dei ban leh, hynrei phi dei ban kynmaw ïa ki jingduwai. Kata kaba kongsan tam. Na kata ka daw, phi ki khun, ïaleh shisha ban long ka jingshai, ban long ka jingkyrkhu ha la ka jong ka ïing, ban long ka jingkyrkhu ha ka jaka pule jong phi, ha ka jaka trei jong phi, hangno hangno ba phi don, phi dei ban long ka jingkyrkhu. Khnang ba phi lah ban ïoh diang ka jingkyrkhu ka jong U Blei naduh mynta haduh kaba wai ka jingim jong phi. Ngam ong ba ka jingim jong phi kan suk tang lada phi kohnguh ïa i mei i pa jong phi. Phi hap ban ïaid lyngba ka jingeh. Phi hap ban ïaid lyngba ka jingtynjuh. Kumba ngi pdiang ïa u slap bad ka sngi, kumta ruh ka dei ïa ngi ki khun ba ngin mad ïa ki jingeh, ngi mad ïa ki jingjynjar, ngi mad ïa ki jingduk. Ngi hap ban mad lut nadong shadong khnang ba ngin nang san ha kata ka jinglong mynsiem bad ba ngin sngewthuh ïa ka dor jong ka jinglong Khristan. Hooid, don na pdeng jong ki khun mo. Don na pdeng ki khun em, ki shait ïehbeiñ ïa ki kmie ki kpa. Ki don katto katne ba nga la leit visit hapoh Mercy Home, ki don shisha ki khun kiba lehbeiñ ïa ki kmie ki kpa. Ñiar eh kein ki Khasi, hynrei ki la sdang ban don mynta. Kynmaw phi ki khun, wat nym lehbeiñ ïa i mei i pa. Wat nym lehbeiñ ïa i mei i pa. Long katba long, jia katba jia, ki mat dukhi, ki mat thnum ïa phi kajuh kajuh ruh, hynrei kynmaw wat nym lehbeiñ ïa i mei i pa. Namar ki kmie ki kpa ki dei shisha ki blei ha kane ka pyrthei. Te na kata ka daw phi kum ki khun, ynda phi la sdang heh sdang san, phi dei ban kynmaw la ka jong ka kamram jong phi na ka bynta i mei i pa jong phi. Ki don ki khun ruh em, kiba ïeit ïa ki kmie kpa tang na ka daw u briew lane ka briew. Hooid, ki don ki kmie kpa ki bym hun lehse ïa ka khun ba kan ïashong bad uta lane ïa u khun ban ïashong bad kata, kim sngewbha, kim hun. Lehse ki don la ka rukom ïoh jingsngewthuh jong ki, lehse ba ki ïohi la ka rukom ïohi ka jong ki kmie kpa, kim hun tdit tdot ba kato ka khun lane u khun ba kin ïa poi bad ki kmie kpa. Ynda aïu, ki ïeit ïa ki kmie ki kpa jyndat bad kim treh shuh hi ruh ban peit ïa ki kmie ki kpa. Namar balei? Teng teng ki pynshim bakla da kaba ki ong ba U Blei u la ong ba ngi hap ban ïeit ïa ki kmie ki kpa bad ngi hap ban shong bad u lok lane bad ka lok. Ka dei ka jingshai, hynrei kynmaw ïa kane kawei. Lada phi kum ki khun samla ruh, jia ba i mei i pa jong phi kim hun ba uno uno u briew, kynmaw ïa kane kawei, kam dei ïa phi pat de ba phin ïeit beiñ ïa i mei i pa, phin ong ngam treh shuh ban leit peit ïa i, namar balei? Ba im hun ïa u briew jong nga, ba im hun ïa i briew jong nga. Ka dei ka kamram ka jong phi. Wat lada i mei i pa jong phi ki pyneh ïa phi katno katno, kynmaw ïa ka jingleh bha ka jong ki kein. Nai sngap ïa kato ka jingkren lane ka jingthnum ka jong ki lane ka jingtim ka jong ki. Pyndep la ka jong ka kamram ka jong phi. Bad U Blei uba na jrong un ïohi ïa kata ka jingthmu babha jong phi, ïa ka mynsiem kaba bha jong phi na ka bynta i mei i pa jong phi. Bad phi tharai U Blei jong ngi un ym lah ban leh ki kam ba, kumba u ong ha ka Jeremiah, U Blei u long U Trai jong ki doh baroh, hato don ka bym lah bad nga? Te haba U Blei u ïohi ka mynsiem ka jong phi, phi don kumta i mei i pa, phin ïohi U Blei u lah ban pynkylla ïa ka mynsiem jong i mei i pa jong phi, bad U Blei un sa lah ban leh kam ba. Te na kata ka daw phi kum ki khun samla, kynmaw wat nym ïeit beiñ ïa i mei i pa, lada i mei i pa kim hun ïa uto u briew ruh, kynmaw kane ka kamram jong phi ban leit jngoh ïa ki. Bad phi kum ki hep barit ruh, kynmaw ban pyrshang ban kohnguh ïa i mei naduh mynta. Namar ngi im ha kane ka juk jong ka mobile em, ngi la lap miet palat ïa kine ki games ki jong ngi. Teng teng lada i mei i khot khun, ale shet ja noh. Ha ka jaka ba kin wan noh wut wut, ka shim por ïa ki haduh 20 minit ne shiteng kynta. Bad phi tip, kato kaba pynkmen ïa u Soitan, ba u Soitan u ong kumno, Chavas, itu i dei jong nga. Te na kata phi dei ban jop ma phi u Soitan. Lada i mei jong phi i phah kam ïa phi, wut wut phi dei ban ïeng. Hooid phi lah ban slem khyndiat, hynrei ym dei da ki kynta. Kata kaba kongsan bha, phi ki khynnah shynrang bad kynthei, kum ki khun, bad kum ki khynnah, bad kum ki khun samla ruh, to kynmaw ban burom ïa la ki jong ki kmie ki kpa. Phi dei ban long ka jingshai, lehse phi ïohi ïa i mei i pa jong phi ki kynriang, ka dei ka kamram jong phi ban pynbeit ïa ki. Lada phi ïohi ïa i mei i pa jong phi, lehse i mei i pa jong phi lane i papa jong phi ong, khie pynthied sikret ïa nga kum ka sngi U Blei. Dei ma phi ban ong ba ym dei ban leh ïa kane. Namar balei? Ka long kaba bakla. Te ka dei ka kamram jong ki kmie ki kpa ruh. Lada phi kwah ba ki khun jong phi kin kohnguh ïa phi, kin burom ïa phi, phi dei nyngkong ban long ka nuksa bha. Ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi, phim dei than matrai sniew ïa ki khun. Ka ktien ka thylliej ka jong phi, phi dei ban nang ban kren ïa ki. Bad phi dei ban don ïa ka mynsiem ban ai ka por ïa ki, ban shah shkor ïa ki. Then only phin sa ïohi ba ki khun jong phi kin sa nang ban burom ïa ki kmie kpa. Bad ma phi ki khun ruh, lada phi ïohi ba i mei i pa jong phi ki dukhi, ki long kumno kumno ruh, ïaleh ban burom ïa ki, namar ka jingkyrkhu kan long ïa phi hi. Bad nga ngeit skhem ba kane ka khubor kaba lyngkot kan long shisha ka jingkyrkhu na ka bynta ki hep ki barit, kumjuh ïa ki khynnah bad ki khun samla. Na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.